khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingpynher stet bad ñiah khlaw ïa ki kali ar shaka kam dei shuh kaba dang thymmai, hynrei kaba la ju leh da ka kynhun jong ki nongñiah ar shaka ha kylleng ki jaka jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, khamtam ha ka surok Sohra, ka surok Umroi Bypass, bad ruh ha ka surok National Highway. Bun sien ïa kine ki kynhun jong ki nongñiah ar shaka la ju kham ïohi ha ki sngi U Blei ba ki mih ban leh ïa kitei ki kam ban pynlong ïa ka surok kum ka jaka leh stunt, kaba bun sien ka ju wanrah ïa ka jingjia ba sngewsih, ym tang ïa kitei ki nongñiah, hynrei wat ïa ki nongleit nongwan ruh kiba pyndonkam ïa katei ka surok. Ha ka 27 tarik Jymmang 2024, kaba dei ka sngi U Blei ruh, ki la don biang kumba palat khyndai ngut ki nongñiah ar shaka na Shillong, kiba la wan ban pynlong ïa ka surok bah National Highway 6 ha ki bynta kiba dang hap ha ka shnong Jyntru. Kane ka jingleh jong kine ki kali ar shaka ka la buh jingma shikatdei ïa kiwei pat ki kali kiba pyndonkam lang ïa katei ka surok bah, kat haduh ba ki hap ban pyntip noh ïa kane ka jingleh kitei ki nongñiah ar shaka sha ki bor pulit ka thanat Nongpoh. Ki bor pulit ka thanat Nongpoh ruh tang mar ïoh jingtip ïa katei ka kam, ki la leit marmar sha katei ka jaka bad ban rah noh ïa kitei ki nongñiah ar shaka sha thanat Nongpoh. Na ka liang kitei ki nongñiah ki la pan map noh ïa ki bor pulit ka thanat Nongpoh da kaba ai ruh da ka jingthoh bad soi kyrteng ba kin ym lynti shuh ban leh biang ïa kitei ki kam stunt ïa ki kali ar shaka ki jong ki nangne shakhmat. They get little bit, they fall down and they get little hurt, na? I have to get pain here. So just keep it in mind. Okay? The thing you are doing is risking your life. You are risking your life. Okay? Please, it's my request to you all. You all are my like small brother, na? Please don't risk your life. It's very bad.